Namar ka jing sngau siir bat sngau tieng bayo le se ka jing jah mukro kan por sheki wei pat ki jaka khapot jong ka West Coast Hills kum ka langpi ki atli ki seng ba kan thop ya ka HYC bat HNM na West Coast Hills district kila leit banya kendu ya UDC ka West Coast Hills uba jarot LSN Dites ban kentu ya u ba un aibor ya ki pulit ha khapot kumba ki de banyo khanang ba kinla ban a jing da ya ki pat ba la da wanja ka jing ja ka ba kendet bat ka ba sngau si uba Winston so syang president ka HNM West Coast Hills district habakran ba lap thai khubor hadin ke jeng kendu ya UDC ulaong bakalong ka ba ithamula ya upulet ban chupong ya ka uniform bat kieng yak suloi kadba habaja ki jingja la ha ban chuong bakhlemyo order ban ne AA ban ne ai ha ban yo ya kata ko order hawa ko umsaw ka lawan telem halor ka jing pembana bak sarkar kan bu ya ki BPO hamanla kisnong khapot badan ka jing siir bat ka jing ya kaja ulaong bak sarkar ka de ban pentri kampura ya ki BPO khnang bak ki pulet ki badan ha kitu ki outpost kinla ban a jing da ya ki padba Isukya ada hang beri beta nomor yo kaja kumno kani kajing ki hang te po mukro kan sapur sugui ki kerjaka nama kata kadau da kajing sukya mo minta kasingi kon be kundu bodi iwan kundu bad DC jongi ban ajimu dia u kata kolong ban ai ha ki pulet ya kata ka ikhtiar lane kata ka bor kumba ki de ban long nomor pi teng teng ka ilong thamula lesi yo pulet ba unong ba bon phong ya katu uniform ba un king ya katu suloi handel da jia ki jing jia pa de mun agleng pulet ki mangimi order mo te hak ba de ba kata ka mun agleng jingi kun pau ya ka jing sukhya ba kata ka order hapsim na but hable kumno ha ka por ba ko umsaw ka jia hang ta hi mi ki jing kulumar ngiru ngi kwa ya kata ka jing kunjungi lung ba non violence henry lada mo lada ki kum jia ki ba kum kita nakaliang ka pulit bigalaya jungiru kam dei banchu song klikti lane kam dei bun burom thane kata ain lada kiwei pat ki pulit jong kiwei pat ki jala kisim ya ka anya kti ngim kwa ya kata gajing ya kulmar ngim kwa ya kata gajing bakan ne gajing ya kulmar kan priang kan kharoi lane kan pur kiwei pat benta hendrai ka igi ketu jungi lomba nakaling pulit ki bentakal ji tai benta kumba ki ben pet ha ka beri ka an na kata kata hiru ko ne kendu idu sigi takasgi bon sim kia ya gile ke por ko kumba ka dulu bot kena pa nakal yang ka surkar kumala pun pau do menteri rang ba ba unbu no kita ki police outpost ha kini ki sensitive area kam tam mo ha kini border por khoi andre ke igi bang kuwa pun pau ne kolong ba kita ki police outpost ki ba ka surkar kan sabu ki di long ki ba trikampura mo ki di long ki ba trikampura harangkat kinong trei bandon hangta namarkan long le no lesi ban le thung ye kita ki le bu ye kita ki outpost bad ye kita ki nong trei lada kin long kum kine ki hakini ki snam bla le no le snam bla dap mo kidon kita ki pulet ndre kim lali kim bang aji ang te po mukro ru kumbang yu jikte kidon ki pulet megal ya hendre kim la ban aji ngada ye ki produk prasnam sungi ti lengba ka jingdon jugni ki pulet outpost kumbang sukar kala aijing kala keluar bantaban bu kirman ba kini police outpost kin long full functioning harangkat ka bor ka ikhtiar kumbang la ka do mena ba haba pidona ka tu uniform haba piking ka tu ketiar kabut ba ka ikhtiar jung pikla don lupa berki kuli di bentap